kublai yupi barok kipat ba dong chong snong jong kame khalia manga wan ban pren hang ni na kaliang jong ka EIM namar ba kani ke sarkar nga I kalapen mi ya ki ot ki ben number haki kali te nga kerpat ya ke sarkar bala sha le singiru le se ki lapan penmi ya ki ot ki ben na ka benta ki kali kamai dengan kerpat yupi ke sarkar ben sange mordore kani bat nga kerpat ru ba pinum penbor ban ya ke vaksin namar kani ke vaksin kamdei ka mandatory ndrai kani ke vaksin kandai voluntary tinga kerpat ru ya kinong song yo baro kitu ki bampat ai vaksin bal pinum tiang ba pinum smi bat banyami syakman banyang persya ya kani lada pisngo ba ke vaksin kamdei kamon ke ba pipiang da kemensim ke jongpi ngi kerpat igi nong song yo bapinum tim bapinum smith ya gini namar ba kani ke song ha kamon jong pi lada pi a ya ke vaksin ne pim a ya ke vaksin namar kumbalapan bana da ki ta ki loudspeaker hayo nadu menin men sisngi ba la kentu ya pi ban ai vaksin ya barok tu bampadam kani ru la kerpat igi nong song yo habaro kijat yo ngam simong tangga yo du ya barok kijat yo de babinum ya sim benta ya kani lada pimmon bat kinum la ya pi banwan penbor kinum la ya pi banwan khang gadukan namar ba katkum ka an jong ka supreme court hi kalong ba ngidei ban yo ban im lai lut ha kani kari ngila ban kamai lai lut ngila ban im lai lut om dei tang ki bala sim vaksin ki bala ban yo ban kamai henrei wat ki bam sim vaksin ru ki la ban kamai kumju namar la dapi ai ya ki ot ki iben le sia hayo kum balong menta asnem balala ke sarkar ingi kamtam kani ke sarkar MDA te kam sim lawan ai yangi kata kabai dukan kebasyong dor don kebasyong dor arpo wajar don kebasyong dor khatsan khatpra ke don kebasyong dor hadu sipo wajar wat don kebasyong dor wat tang sanspa tengkah hak si benairu henrei hak kapor ba pi lockdown piwanra da ke jingsen char don bor bat pimsim lawan ai ya kata ka bai wai yingi ba lani kinu kinong song yo bat pimsim lawan ai kau hiru na kabenta ban pelut ya ki festival baper kani ke sarkar MDA jungi ka kloy ban pelut de ki kror kum ka festival jong ka cherry blossom men ha kani ngai i lut ke jinglut ka long de ki kror henrei ke sarkar MDA jungi men simsnem kala kren lupa ba ngimla ban besa ya ubriu lani ya kanu ka long yeng lingba ke sarkar lani bam tang da ujhur kumbaong utau minister jungi bat kiwei ki minister jungi ki badan lang hagate ke sarkar MDA ki ong ya sya paj ba bam tang da ujhur manu bawan ayo tau ujhur mendan bawan ayo tau ujhur manu bawan ayo kata ka bajukan mendan bawan ayo ka bajukan telada pikhang ya ka yo lada pi ai ot iben kadon ka poru ka bapila ai hadu batang lai sngi ban chong yo batang lai sngiru kapor kalong tang lai beji lani tang ar beji dei ban khang no ya kayu namar ba utau bakata ka khlam kalawan kendai beji dei ban pli ya kayu ka khlam kamut dan ka kenro ya ka khlam habadan ka khlam hagari bat ka perthei baro ka wei sim nuksa si kum kinong gendong kitip ha khamtam kini ki baris yar bat risniang lada pitap ya kasiar syatliu lada kadai kesnem bawan ka khlam ru katai ka khlam ka bawan nalor lum kan sar sya ka thliu ba thliusan lada kadai ka bawan na thliu ba thliusan kamut kan sar sya barok khoj te ka khlam ka wan tang sisien bat ka jano nrei kani ka khlam pade ka bala penmi ha kadi ka juk ka bamenta kalong ka bala chinahi do briu mendai ka bala china mendai bak china do blei te lada ka khlam ba china do briu fila ban le kat bomon
Hendrai sange kani ke jingle monru ngin om sya ben le monru bat ngim pediang hiru ya kani ke restriction ke jongpi namar ngasngau banadu mentak sngi kandon kanai curfew te hauto utau omicron lani kata ke covid lani kata ke coronavirus kawan sipau beji menmit cheneng bat haswa ka sipau beji kamut mdan coronavirus omdan covid omdan utau jingpang omicron Tikani kalong ka bapau bi yang terlipat ba ku nong yau nong hat ku nong belas ngi ku driver taxi ku driver auto kini kiwei pada ki driver lada khang ka yau kamut mapi ki driver taxi driver auto ki bus ki nong nya kamai ki ya ki kali ki baret baria baro pindan hapedang ke jing du nong namar om dan nong yau banwan se yau te karpat ifi bapin support lang ye kani karali ke bansalong hak arfu lai trik mentau Januari lani arfu trik mentau jeri benar Januari ke bansalong hang tei le se hapo matran bapinwan ban mi syakmat om syu ban syong ban syakren tang hayeng ban long sam rempai rem dorbar tingi kwa ya kan ni karali namar ba ka anjong ke Supreme Court ko ong ba ngidei ban im lai luny kam semte ayengi ladang ilong unong bela ladang ilong unong yau ladang isong hadukan ngi isong hamadan ngi kamai kalina ngi kamai auto ngi kamai taksi ngi kamai bus klembu division yengi ngila ban kamai lai lu hakani kari India ba jungi te hakani kari khasi ngau bha ku sarkar MDA nai penjabo su yakani ka khlam namar ngitip syai ba kani ka khlam kadai ka khlam kabalasna da kesorkar lani da kita kiri ustan lani ban penboringi ke vaksin ngakarpat ya kajing penbenaru ikinu ki announcement ki bawan hak sinong katau lani hayodu lani hakiwe ki yoren lani hakiyo ki baper sange katu kabaong babaro ki dai ban ai vaksin lani baro kitu ki ban hap ai tika baladam ai tika kindu song yo nrai wat tieng ko paj ba namar kani lada phim ai tika ru phila ban kamai kat bemen namar ka an ka don labu yang i ha ka an labu yang i ru ngi wan chani sakari jong ka perthai ru lakha yang i ha ka jing lai lut om ba ka sarkar ingi kante ban penlong merau lani bangin penlong kita kislip ke bingi ong mo hakak tin nong wei tingim kwa su ban long merau hakani kari ngi kwa ba kani kari kan long ka bakrau ka badanam kumbal ong kata ka mekhalia ka dei ka kari tip briu tip blei lani kata kari ka badan buram ka dan akor tinga kerpat ipi kinong sensyal nadu ki department baper nganom jer kerteng hang ni nadu ki department baper bapin ngau bha banum lej ban penbor ban ai tika ya kibriu namar filatip hi katkum ka constitution ka fundamental right jong ka Supreme Court ka ong kat bapimon te hang ni pada lale don bor ki asyar ki kela doktor rang basinong kela doktor polis department kela doktor nang ta minister ki kela doktor hendrai ki yo sarfikit doktor nang no namar haba kidai ki unscientific la ban ong hang dia hak tin nong wei mo te nginum pediang ye kani ki bala ban pediang ye kani hak tin science kata kamut tang ki bala yo pas ye ke doktor lani ki bala wan ban puli ye ke science te nganum batai than chapang gadi ke science namar ngam dadon jing tip ha te ngi karpat ik sarkar bahkan sange egini ki restriction ngobha namar ladang ngi ki basong yo ngi la keladuk ASEAN phim sim wan la ban ai na ka benta upaj ba nang nu unsiu ya ka bai school haba ka school ka khang ka ya da ka online ki khna ru kim da ipas bha nreng ngi hap siu ti ki nong yo ki driver taxi ki bat ki wei pat ki jing bala kum ki mystery ki bangalayo imen chimsnem
Ba nakaway ka dong, sakaway ka dong, ye chemistry umsya ban kamay. Umsya bakin letre. Tenang no bapli kin yo ban siw ya kata ka by school, lada fibu kini restriction. Ha kani kasnem ar hajar ar pugar. Kublay sibun. Ngak way ni member jongka Awaken Indian Movement, but jongka Meghalaya Awaken Concerned Citizen ngaso wan ong hangni hak ba kumbaki para member jongi kadep kren ta sikmat bar kirang don para member jongi masa kren sedin te kai gama skwa pusno nakaleng jonga kalong hak bede bat kani ga jing pertas nong haman lagi dong haman lagi snong hak bede bat unu vaccine ba ka sarkar nga igum ba kalapen board ban ayu to vaccine tang masu pertas nong rehadu ba ngai wat kalapha diki asya banrung haman lagi television iwe pagi iwe television te kani kalau ka ege ba lapen ihi ba kani ka board kal surale da ka board ba don kam da ka board unde shu ban ba pai ba unjit de ka hok jong pai ba namta ban sim ne sim yo tau tika ba ki batai ki ong te ka bas ngolingo kalau ba don hai ki dong ba ki snom katu kan ni ba haba ki lagi asa ha gitu gilong yi ha gitu tlu yi ha bagi kli pila dap ai vaccine ki don gilong yi ki ong ngim pat ai don ki bong ila ai ya kata kalong yi bakim pat ai ki ong to khot kanungut ki don ki ba pat ai vaccine ki pha yeng sijaka ndala pha yeng sijaka ki son kadul tenga skwa ban pusno kolong ba ka jingli kolong ka e ka jingmut bagi pha yeng itu ba pat ai vaccine ban sondur ha kanur kam kanungrim ka pipin sondur ye ki tu ba pat ai vaccine tekani kalau penisah kalau long ba pila divide and rule policy kalau long ba ngila nyobeng pet ibenno ya kita ki ba pat ai vaccine bat ki bala ai vaccine kata kadi ki sngo jonga ha ba ngai i ban ngai sngo na keleng ki ong halor kani tekani kalau ka ege berkhot ngirang kimilenti ba news nem arpo arpuar news nem ba kam bangila bu ki jingduai ha ka por ki penmit new year ha arpo arpuai bangin yo tau senam besuk bakemen usnam balak naki eki baro kumbaha gitu ki benai ki balalet haus nam arpo arpoi nilamat sibon ki jing stom ha ki bangi i duk ki rangli ki juki ki sam jingjar ngai mentang ki community usnam arpo ar ulong usnam jo jing suk bangin em de jing suk jing san kalem kanun no jing e ngai ge bangi i menta kalong ba masen mi usnam arpo ar mas mentafa jong benai January ni iba ka sarkar kalapen kalabu diktaki restriction ki ba pher namta jongi ki brio ki ba im hagani gari pekerja nuriu tingi soban ong ba kani berkhoi kalong ka ege ga bala nyobeng la iben yangi ngimdan su ka hok ka bangin trai ngin ta bar bingin le ginu ki kam ka bangin kar kum ki sobet ka jonga jongpi simet tingi soban ong hani ka por ya ki pai ba ki ba ngap ba ki ba pet ba sngo ba pension nongrim bat peto mapi hakanu nongrim hakanu garukom ba sarkar katinju yang ayapi haru ban poi da put balasa ngimtip ka ai ka banja ya kalawi ki khon ki jonga jumpi dani ya ki longdin ki ban sawan hadi nabut ka ai ka banja ya ki da manga mapi ngimne mi shakmat ban wan shakmat ban ye peni ban ya tai ki ai baro ngim sula man su priang ya kai bak sarkar kabatai ya kai sarkar ko ong ringi habat pension rim halor kita ki iki berkhoi te tangi ni kentir kong ai khu nei sim thamai comment ka basuk ka basan bat ka ba inyo snam ka ba dap dak jing ko ji akrat tingene gas ni bat ka tayo jo snam jo wa raja akwa habang ilayo snow mentan nai sharman jongi jongka awit Indian Movement ibal keren halor kini ka benta ka bede ba gurus kam thamai tingi kung ki pat ba kung gidong song snow nila jukran man kapor nila jumi hakim dia man kapor ka bede ba ka benta ka bangi yang kung ki breu kung gidong song snow ki bede ka jingem ka balai luat kumai hakipor nila jukran ba nila kha ka jing lai luat ba nila kam biru ba nawa ka jing lai luat nanon do namar la khai ni ka jingem ka balai luat tingi kwa bana kalian ka sarkaru kan aya kata ka ju hi kata ka jinglong lai luat
namar him dan kam mong yong ide hi gibri balai lut te lalagi syakum syate haki kendon ki bopun kalong kumba ni syakum ni syate haki lenti ki bomdei namar ba kani hi kumang i haki sini ki bomenta ni tieng bat ni sme bayo sa hisin pat kan poi kata ka lockdown kan poi kata ka jing syak ban ben kinong rep kinong riang kinong trei kinong ta ka kamai ke kaji i kinong balas ni ka paman ka singi te nila hi menta ki restriction ki labun ha ka ba ye day bat kani ka benta ka baki ayo da omicron te ni ngim sim la song krikti wat sa government ru nila ya pa ye kita ki legal notice ki be day baki benta ki ba penken ki an ki rule jong supreme court bat ki be day bat ka an ki be day ba constitutional right ki jong ni ki pa ba te ni isnai ni slow ki jing ot ki jing nam wat ki nong trai sarkar ki ni sini ki ba ki la ban syatik kata ka disciplinary action community kum ba Salman juga lakran mentan ka ba ka haban base ka kum kata service rule ka ba ki haban yat ki haban dan kata ka kinum sya ban ben wat kum churu ya ki nong khai ki nong trai ki nong ta wat kum bang ila jukran ka por nilai don lang ni borok khoi wan ru nong stoin nilai don ye nari boy nila don mat kini ki parlok na shlong mat kinong yo ru hakaba nila ma chi sha ki slem ki blade ki jing e ki bakrao ki jing ban ben ki jing sha nyon haka kamai ke kaji namar ni i balada ka sarkar ka nyon ben gumni haka bakut he ni kum ki pai ba ki hak ban sha te ki hapan syak khom haka bor haka bakin hapan ni krong te de hangta ke ni salong kita kimrao namar him kwa ke mangin long kimrao ni long kwa ban haka jingem ko balai luoi bat kita ki kendon ki baki hukum bat ki an ki baki kite ya kita ki kendon ki long ko baki te ya ke jingem ko jongi ka be dei man kesngi haka ba ni trai ni kita bat kani ka kta ke kat kum ka ta ka constitutional right ka be dei ka jingem balai luoi ka bangila yo na ka constitution jong kari India ka blai ni ya kata ka hok pangin em ha jing lai luat ka khai ka pateng ha ka trei ka kta ha ka kamai ke kaji baro tingi kum ki pat ba na ka aims Indian movement ni yang gai ni ker pa se hisien pat ki pat ba e ka ji slok tilang ka jong ki ba ki ka wei ka jing mut pat ka wei ka rai ka ba in yang shakmat ha ka ba gin om ya ka sarkar jala ka jong ka ba de ka sarkar ka ba ilong kinong mikmat ki jongi ki ba yang na ka benta ki jongi ki pai ba ki long kita ki representative ki jongi ba ki yang kai ban ya dai ni om tang na kita ka ba ki wan shangi ha ka benta ba ki yo ban syong ha ka te yang le ka yang saw ka jongi hindai ha ka ni ka por ka ka sham ki jongi kan ki yang na ka benta jongi ki pai ba ku mangi lama exnem ki bladep tingi kerpat ru bagadi ki senam ka bang thamai ka banta kan don kan ka jing syate ka jing syakom ha ka kamai ka kaji gila kita ki restriction ki thamai banta gila ai ta ki ot kita ki event gila ai kita ki yo bagin play la shai kin khang away la shiski kan play away but kan ni kan ta jur shisha ya kamai ka kaji ya ka be dei ha ka imlang ka salang ti pun ki ba nginum penjong hang ni ban keren namar hakini ki sngi ki ban sawan ni sapan ya ka jing kershan na ki pai ba ki be dei bat kata ka ba in yo kai sa sisen pat ya kata ka jing le kamen le so ha ka be dei ha ka yang ko jing ya krat ba jing em ka ba man ka sngi ba nginum syak te syak khum haki kendon ki bobor haki kendon ki ba syak penbor haki kendon ki ba syak nyon ben hendai ngin yang hen ha ta ka jing lai luot ko ba ngi em lai luot ni la kha lai luot ni long ru ki ba lai luot ha ka jing em ka be dei jing em ka ba man ka sngi bless you.